blay pi baro ban nang kong nga ai ngo yo blay ba ula pli ni sasisen kan ka lat bingin la ban penlongi kan ka jing seng but nagalyang jong ka Khasi Jaintia Christian Fellowship Chennai na ai kublay pi baro ha ka teng ka bathyang tam jong nom pem jong Jesus Christ but kumbang le tip lang baro ba nado bakla dan kan ka lockdown ni kem yo syo ka lat kelinti ban penlongi ka jing seng ha po yeng mane andre wala kataru kublay nang ba ka jing start jong kajuk ka bamanta u ai ni ka lat manginyo man rai ban yaro ban snap ya kijing hikai jong but kumbang itip babaro na preng jongi but kumbang alayo iro da lagi jong hikmat babona i bona ngi ngidon hakani ka jingteng ka jing sungus ir jong ka mense manta mabang i hikini jingpang nang ba jong ni khnyang jingpang but nakwa man penken mau ika e ka ba ublay ukran haka kitab jong Isaya kalau nang ka basaw ko way ka khot ka shipel ka baong to what shapting me naman ngalong ron kat ban me what's ngoma naman ngalong ublay jong me ngan pensat bor me hoy ngan yerap me hoy ngan kershan me daka kti ka mon ka hok jong na but ka program jong ni man ta kasngi kan long kabala police dang bat duai de president ni jongi iba famous star bat minyo ya ka jingruai kum opening hymn na adjustment iblong iwe na ki praise and worship leader jongi mamanswa bat harin kata nginyo ya ka jingkren lengba jongi ba Marsibor Lyngdoh iblong iwe na ki nongseng jong ka jing seng jongi bat ibadai roi assistant director jong ka World Vision ibadan menta hapo Orissa lembat ka family ka jongi bat kumjuro ya ka closing him inyo ya ka jingwai lengba jong I president barim jongi iba laso bat ya ka jingka krupen wai ai da iba adoni nicha chulai ibelong ibawai na ki secretary barim ro jong ka jing seng ka jongi bat nasngaw ban ai kublay karpang ro swabakan long kani ka jing seng ka jongi yai andronikas chulai ibelong iwai na ki coordinator, technical coordinator jong ka team jongi ban penlong ya kani ka jing seng bat na next camp ba ublay un ka khu yengi ba ublay un dan lam rengkat bat ngi kumba ka kting jong kala ai kala yato yengi bat tong in sim kani ka por ka bamenta bengin song kendiat bengin rai ban yaro ban snap ni ka e ka ba ublay un dan ban kren ha ki download ki jongi hanya kecamir bamenta aku beli pibar akhir tengah batang temu jom terai pun penem jom Jesus Christ tisha bini le lang hau beli kecing rai aku akan persengau kat tu kat ni nak tian ke bakoi ya kecing beli kata ya bah pilak ban jam nang gospel kecing Matias kalau ngapa sepau kat ke baru perah bat kumjur nak kalau nang kat wei kat ke baru perah saya siap Matias kan nang pas pau kat nak baru pra kumjuru nak nang kat wei kat ke baru pra kikentian ki bangkom ne tu wat sep tiang te ya kita ki ba penyap ya kamen bat ki bom la ban penyap ya kamen siam hendai pin kam sep tiang ya ta bala ban penjan bat ya kamen siam bat ya kamen hadu jok tuan hanga pi baro ki bathait bat ki bakya ka chungket dengan penjam me pi to shem me kalen ko changa pi to hikai ru nanga tabanga bo lui lui bat ubaret ru akado no te pin shem ka bacha thait hakimen siam jong pi na ba kalen ko changa kalong ka bajam bat ki chungket changa kalong ka basteng kumai la yo sngaw nak ti no jong blai to ngine lang hoblai ka chung roi kok pa chungi ba beneng sai sen pat nyawan bandam re rakmat ke selajat ke bakho je ke jome ya ka ba nim dei hok ke tra ben yo kum kata kalat dei den mar ke sing sayap ko jome halor jong ulum kalbari ya ka ba min la sat ke phari ke pop ke jome pangila ban yo ban sakri kum ni kum bangi long menta mi I ke tra ba perthai barok ko we menta ka dan pedeng jong ke jing jar lang ba jong ne khnang jing pang coronavirus item ba ni nyimla ban le enala dihi ringap khmi lenti ya ta ka bor ke singarap ko chome kumba me mele ikamba aki por ke baman shwa me pen pe ya ki brig ba ma la me pen
kya yo ki bru ba pang yang tholi me pen em ru wa ki bru ba la yam kum ta kan e yu kan e trai la da me man pendu pendam no yaw ni khang chung pang bangi tip mata kum coronavirus ke trai baru ke trai ni tip ba me long blei ba don bor basna e ki jung pang me long ru blei ba don bor ba pendu e ki baru ke trai me la kum ta ke trai ni kum ki bru ngim la ba le e nala di ring up khmi nanti ya ta ka bor ki sing yarap ko chung me ba menyarap men pen kya ka trai men don kat ru ban ki member ka fellowship ko chung ni ka Kjcf hoi wala hang no ka chaka ka bangi ni don menang ai ni ya kata ka bor bang nang la ban sakri kerteng ko chung me kumba ni te bang ni nom la nyem la ka trai ban sakri kerteng chung me ki yeng ki ba kentang khoi ki chung me namar chung ni khoyang chung pang kumta la ka long ha ki yeng ki sem ko chung ni men don rang kal ban ni bang nang la ban pen phrang ya ta kalama gospel ko chung me ka trai men don kar ru trai ya ka por barang sa baro men sngo trai chung sakri nang pom ya ka badai tu pedang ya ka bom dai tu nai kai ma me mana ka sngi ba man la ka por ak teng chung jisu nai pan amen. Sa simpan nga ay kublay fibaro ba nila bandan lang kumne wala ngim la ban penong Kjcf ha Kjcf ba piju long hindi yo ban first time ya ka online service te shwa bangin yo bangin stang ya ki programs ki badang sa ngin let ya ka opening hymn da ka jinrai ka poong this so sweet to trust in Jesus. Trust in Jesus, just to take Him at His word.
kong ni ai mu ai yo try bla ai ni ka la ngi khôn cho ka Khasi Jaintia Christian Fellowship Chennai when you money when you ro ya ka kerteng ka badan bor ka jo o ni ai mu baling bagi ki kor ki bor ki jing start ka perthai nanta yo kala e ka banya phai sa ka tin ka jo blai ling ba ka technology sabi ni ya shapran to ye pendam hagi jing tuai ko pangi da me ki jam ki ba khu ki jo me ken kan ra pangi da duai ha ka kerteng ka jo khu jo me o Jesus Christ mà mình kết khu e như cô toai ha bằng giờ lúc lăng không được khoai ha lại cái jong cái yin cái sen của cái đó bạn ngap ya cái tin cái bạn im cái jong kết khu e cái nó bor cô ba ha cái kết teng cái jong Jesus Christ toai amen cái bên ta mới qua bên slot cái khilmat cái lòng mà cái cam cái apostle cái lần nong cái bạn arulai cái được khát cái bạn khát way cái cam cái apostol cái lần nong cái bạn arulai cái được khát cái bạn khát way cái tiên cái bạn ông cùng ni ha kata kami utrai ulayeng hajan upol bat ulaong watchet ti mela ai cái jing sakhi na kabanda jonga hanni ha Jerusalem ban mede ban le kumjuru hanong ba rom mela ai cái jing sakhi jome yanga hanni ha Jerusalem ban mede ban le kumjuru ha kanong ba rom ki kam ki apostol le si ban kam su bang la ban ong ki kam men sim ba khu lingba ki apostol ban song thu ya kan ni ka context ka bang puli han ka jam ni da phai khin bia sa ka ji em jong lu apostol Paul but kan nu sim uniu apostol Paul one ban yu kejak ha Jerusalem lani ban visit ha Jerusalem hadir jong ka jing kala ka mot ka jong ha ka jing let jong u sha Damascus ka kum ka tin ka jong blai la ban on shem ki kam ka apostol ba u apostol Paul one yu kejak la kum no sausin ha Jerusalem ban ni kong la ban shem ka la nang ba khandai cái khát cái ăn ria và cái ăn nhiều cái keren Japan kata cái keren Japan kata Seoul là let Jerusalem và là Persian và cái so và cái sân đàn hiện nay kim lạ văn nghệ bao là long sân đàn và baro cái này shakti ya Barnabas tu là shim yu Paul và nhà rap yu và nhà cái du và cái này nó nghe làm cho cái balang ha Jerusalem kan sin cái bên công các cùng cam cái apostol long cái lần đó cái đại cái khát cái bạn riêu bạn cái áp nhiều cái bạn cũng lấy vô cái giặc bạn là bạn xem cái cam cái apostol cái lần đó cái bạn khát vậy cái khát cái bạn áp cũng đại bạn lại po vậy cam cái apostol nó mà khát vậy khát cái bạn cũng đại vậy này khi ubah kata agabos là yang jat bạn cái bor muốn xem về thu rupa maka nam sneo bajur ka fawan haka patai barok we kesendan kala mut jumut ba we ni kin pha ka bala ka bor ban yara ki para bange ki ba sham basa hajudia tigla le yakni bakla pha ke pisaj ki taman basan jong ka balang ling ba u Barnabas ba uso ka baning kong wan na mar ko ban kendu ukwa ban kendu iki apostol ki nangelam jong ka balang apa arulet ban ai ke jingira ha kata ka jingya phem lani kala ban ong ka famine ke baja ha Jerusalem ka balai upol ule in phai ka kum ke kitab ka khatsan ka kam ke apostol na khatsan baro ko wei la ki pule ke na khatsan baro ko wei ti du khat baro ang ko dan du ma sa wei li du khat ni thu ko pol ule ka sin ka balai si Jerusalem ha kata ka baki khat the council of Jerusalem ka jingalang juga balang ba ha Jerusalem balai ki alang maka don kata ka jinga suthu bakala baki Greek baki gentle be kumbang aban mapi ladaki kwalang Kristen they
ban ot share lagi upol wang kamam la ban long kunta dan kam chu ban ot share la pendap ya kajing penin ya kajing yap kajing mi pat bat kajing nak jungjak kajong jisu ya kajing tap ban kajing yap de kai mo pendap lo pendap jisu dan kam chu ban pendap lagi mi pat hukum kata kadai kemalai kepasau upol ulawan pat sa sisi bata ay kata ay siam hakal lenong na baarway jong ki kam jong ki apostol para kani ka jingwan ka bakhaddo upol hakani ka jingwan ka bakhaddo ulawan ra aru sa sisi ni ki jingera na ki balang ki baphen ki badan na ki bentang ki basyat he jong kari Europe baru akibenta jong kari Turki jong apartheid ka bamenta ki jinglum lang ya ki pisah ban ai si ki baduk ki basuk ki para banget ki badan ha Jerusalem balai ki duk ki para banget ha Jerusalem ki duk namar bakadan ka famen ha Jerusalem katang baningkong ka baarpat kadang ka jisha ada ben ha Jerusalem ha ki balang bar ha ki miam ki badan ha ki po away ni hila si ketika miam Judaism away patru kalau nama ki miam Judaism la itu ya ka yang tekan niam daki ng Roman kaya kan niam Kristen empat itu nama kita kadao kini kibanget kibapli kilong kimasya jenjalan ado kata-kata bat upo ulak wa ban let ban raeng na kapisa ka pelolong bali si para banget sa kabalang hangki ha Jerusalem bat habaw poy ha Jerusalem ang kaktiin ka jong play ya kabangila puli hantu lenong ba apply kat ka khatwe upol la sakem bahwa dan na to ka bendi ha to kami marway ha to kami utrai lawan yen ajan upol barlo so tena ya ujisu ubam sim la outsource ya Gabriel ban pentingin you po ujisu dala dehi ulawan ban pentingin ya syakri ubau usakri ubau yang kata Paul, Paul what shall do? Ini kerja siapa kerabat kadai gani kawai. Bawa Paul ulah tepti, bala ulah syah Jerusalem, on hab pan syah sidam. Ulah tep ya kata. Kalau nak apa arway, kada khat kabasau, ngin puli kada kabenta. Arway kada khat kabasau. Handa ilasham katu kat nengut ki pala banget kata aku hatairos kabah katin khasi dan hatayar hakatin pareng ilasham ki katu nengut ki pala banget bat klasa bat ki shitio daka bor jong mensim kelaya thu yo pol bo olom lek ci Jerusalem namar bo on sa set chitam abo lek ci Jerusalem kanega sin ka ban ningkong balapin kenal you Paul, balapin paus you Paul mensiu boleh lima ki para banget hatayar dan hatayras baladau lek ci Jerusalem unsya kajing sidau nang ta susu pin pai ada khat kabapra hadin bo labi nang tu kejaka nang tu na tayar la lek pat cakwe ka snong bakateng ka Kaisaria para poy Kaisaria ang bumili ka ktiin ka jong play ka lenang ba arway ka khat ka pa sini ka bot nila nino bat nila poy ha Kaisaria lan ha Syria ha ka ktiin nong way handa nila sa ha ka yin jong Philip we evangelist way na hinyong wit kirang ba pala jit kan kum kinong yara ha Jerusalem ula dan sawut ki kon kin pay ki bang pat song kulim ndai ba pen banai ka khobor ka jong play ka ki prophet ya dan hanta bonsi men ba ulang itu ulpa bakatan agabos ulawan na Judea ulawan Chinese la simyo panpo jo upol la te la kiti la jak dong tau panpo bolong kane kalong ka mo men simyo ko ong ya utrai jong une upanpo onte akani ko kam na ki Jew ha Jerusalem was ITU ha ki janto wong ya une utrai jong upanpo ante bakti ba kajak ban raiku ban aiku ban set patok iku ban ai si janto upol pat wong ni kada khat ka khat lai no la juba pi ai pi yale ayu
นักพยายามกุมนี่บันเป็นไปโดโนดบันเป็นไปโดโนดอยากจะโดโนดจังงั้นเราโปรยตั้งบันชักคุมให้เยรูซาเล็มเห็นเลยวัดบันยักรู้นักบันตาอุตรายยิสุงั้นโปรยบันยักนามารุยิสุตั้งบันชักคุมเห็นเลยบันยักนามารุยิสุบันเองโปรยอุกวามากว่าบันเล็กที่เยรูซาเล็มกับบันนิคมก็ลงอุกวาบันรักอยากตากับจินซ่งNalar nong ya kata ke relief fund ke bau yo na ki balang nang te na po Europe pa na po Turkey wan ai si ki bangit ha Jerusalem wan ra eta ka jinyo le si ka malong kum ba si po klur ka jinyo abala pha nang te kum ba pha le si kum ba ai le si u prime minister jami ya chief minister of West Bengal si hajar klur nang ta relief fund West Bengal Nong yalam kibalang nang tena Europe kilapha ya kata pisah bol bol ko bani ay ya kata pisah hangki ha kinong yalam jong balang ha Jerusalem dei nama kata dawong ngan let bet kamle le yanga wat lada ngan hap bani yakru bale kadaw mga onggalong upol ukwa banra ya kata pisah jingalam seki baduk kamen sin ko jong upol kalong na tagi ki baduk ki badan ha Jerusalem o ngasnu yo blay yegi khat jong ka Kjcf Chennai ki Khasi Jaintia Christian Fellowship Chennai ki kat to kan ki parlok jingi ki bala ploy ban shimi ka res ban yarap ki parlok ki jongi ki parari ki jongi ki parabanget ki jongi ki badan hantu hapo Tamil Nadu ban pha ki train sharu jam Guwahati bagi badan phai pa Siapa kajong kari? Oh, piasin ni ka risk ka makrao ko ki para samla. Piasin ka risk ka makrao. Hindi nga hu ipi ublay unkir hu ipi na makin ki kam ya ka mapila le. Unkir hu ipi na makin ki kam ki mapila le. Ublay unthe ki jing ai ipi namar pila le ya ka ni nagda ki breu ki baduk ki basuk. Kung mga ong ipi, kung mga pangkanaw ipi, kadai kas subject kemanya keren dengan janwi kadai ublay ubayang ringkat bat kibaduk bat kibasuk. The God who stands along with the poor and the weak. Ublay ubayang ringkat marhab marjan bat kita kibaduk bat kita kibasuk. Pinong hey siya kata kuman ka Bible. Tawi na phai mata si kikato ka ni kibanta jong ka Bible. Kalendong ka bakhatsaw jong ka kitab ki proverb. Kalendong ka bakhatsaw jong ka kitab ka proverb ka onggum ni kada khat ka balai kuwe. Lada pi ban ben ni ki briu ki banduk. Lada pi ban ben ni ki briu ki banduk. Pi nyo ben yo bleu ubala thao yaki. Kabumut laban ong hakani kerukom. Là phía ông sis cả đục, còn ông thích có phía ông sis bằng thao đấy yếu như thế cái bắt đục, các bạn ban bên thì cái bring bắt đục, thì nhiều bên nhiều play bắt thao ấy kì, hiện đây cả chính bên y ya cả chính là bun ya cái bắt đục, kalau cả cam trong cái chính mani wow praise the Lord, apa pilas bun ni cái bắt đục, pilong có mà pin mani play. I will play makan kieng mani. Praise the Lord. Hallelujah. Ngala banong makan kieng mani. Ngidang la ban mani play. Lingba ke jingle small ba ya dan ke jingle ba ya ki briu ki baduk. Teng galet jing mani kala ithat no. Matang ban pen iken bang apong ki sut ki tai ki ba itanat. Ngapong deki Reed and Taylor, then ngapong deki Raymond shirt and Raymond trouser. Then deki Taylor dong, ngipong deki Dhara, ngipong deki Muka, then ngipong deki Chennai silk. Kata kami kajing mani belai kapasisha, kajing mani belai kapasisha kalong apa ni les bun, yaki baduk, kibasuk, kapa arway lering pet, kalenong kapa arway jiki proverb kana kapa khat lai. Lala pi kentat banca skor ni kajing ut ke baduk ya kajing anjing arab jong pi anam dan boyo so pi siap pem cak skor ni baduk ubele wang la pi yam pi lenyar pi kan am snap ya pi
slow tin ku ki para bangai lenong ka ba aru ar ka dokhat ka bakhan rio lada pi ai so bahas ki ba spa lane ban ben ki ba duk ban yo rio spa pilong ki ba duk yele de oh so tin la pi so bahai ki ba spa ne pi ben ki ba duk wa ka ka chu hi ha ble ka chu pilong ki ba duk ngin phai man ta sya ka Deuteronomy ka kitab Deuteronomy come what twice do it ni tik ka do it Deuteronomy but nomi kamon the law twice la repeat ya kata ka law ni na phai ka lenong ba khat sao ka khat ka apu pra but apu khandai but kani ka pen su thu ji su ka khan ya de na ban shampang ni kata ka ki ong ka ji ai ka balang la ni ka tithe and offering man ka bakut laisnam khat sao Deuteronomy apu pra apu khandai man ka bakut laisnam wanla ek ba shikho na ki mi jongpi ha ka snam ban ken show ya ka ha ki snam jongpi ka ne ka jing bam ka long na ka ban ta ki levi ka ban kong ki levi ma kim dam jaka ka dei nam ta ki nong yelam jaka balan ne kam kut ha ta ki para mangi kalau ru ban na ka ban ta ki nong way ki migrants nang ta ki khon sweat the most vulnerable children, the most vulnerable children. Nang ta shu but kiriu kan thai the most vulnerable families kiriu kan thai. Kina wan ban yo kat ya ka ki don kam. Le kum ta au try do it. But utrai ublay jo phi un kar khu ya phi ha ki kam jo phi baro. Phi kwa jing kar khu no blay. Phi kwa jing kar khu no blay. Ya ka tithe offering. You know? Siya ka balang, siya ki migrants, siya ki liu kan thay, but siya ki konsumen. Ngan ong ipi ka balang hari jongi, kadan kamban perhat bahaya kani. Maka tithe and offering, kadai nakabenta, tang jong ka balang, hindi na taki no way, ki konsumen, but ki liu kan thay. Kajing kublay kan tuin, lada ngile kumda. Dalam nilai kumta dan lain lagi kerdan kalau jingkar kublai ke bangga kuat ban keren tapi hak ni jam ni ban ngin pen kut no ublai ubadan ringkat ubayang ringkat bat kibriu kibaduk bat kibasuk ki lagi kerdan the three levels of blessings from God kabaning kong level kabaning kong insya Allah kasam kabaning kong kasam kabaning kong bong beri blessed is the person who does not walk in the counsel of the ungodly. Nang mala kerhuyo to priu maya ubaya jing ajing mon jing pasti kwa. Jing ne jing nong po ya so. Bot penan kam ki ba kita ki bam kam yo play. Hendrai ka jing kwa aja ka jing siang ka jing tran kalau ka ktien jong play ba ka ktien jong on perhat me labat smi sorry. Me labat smi. Hakowe pa kakentin lang no, blessed are the perfect. Blessed are the perfect. Long balakir kuya kay majanay. Para bangin, count me out of that equation. Count me out of that equation. Namanya nasi met, nasutu lang ini simple equation. A plus B holding square is equal to A square plus 2AB plus B square. If A is equal to 1 and B is equal to 2, A plus B whole square is equal to 9. Maksud ho equation. Hindi piya bataya nga E is equal to MC square ngam siyang pang ni equation. Ngam sung ho equation man on blessed are those who are perfect because I'm not perfect. That means I'm not blessed. Yes, I'm not. I cannot be. And then I will play. Habang ipapat siya ka second level of blessing. Siya ka level ka ba ka jing kublay. Haka lenong ka balay po jing kisam. Kaong ni suk kita kibay kipop lama no. Blessed are those whose sins are forgiven. Oh, I know. Bala lama no ikipop jong pi lama no ikipop jong ha na marka ding na. Ngilong kibla kurku. Nyaw yang hanta para mangit. So han nyaw yang hanta. Ngalong lembab hi hanta lama piki pop jonga na marka ding na kalburi kasna mo jisu kabala sakoi iki pop jongi baro ki bangit ho
Ni yang haka kedan ka kham halor jong ka jing ker khublei nama rama no ikipop jongi ka baning kong kam ngim yo seta nama ngim long ki banjanai ka ba ar ngama no ikipop jongi kum tangi yo ka jing ker khu bat ka balai ka khat do bat ka ong ne sup kita la long bala ker khu kita ka slow lam ki baduk utrai unirap ki haba ki ha ka jing jenjar utrai unidai ki bat pensai ka jing im jongi un pelong ki basuk hakari unom ino ki hakapo de nang shuon jongi haba ki nang shuon jongi kin wan utrai unirap ki haba ki pang un iPad ki ya ka jing got jing kia. Blessed are those who have the regards for the weak and the poor. Oh jing ker khu bahalodo kalau ini ken ya piken ko ki para banget lada piyeng ringkat bat u Jesu piyeng ringkat bat u Jesu banyarap ya kita ki baduk ki basuk ki bayat le ba kejing kum hakini ki por jong u COVID-19 para banget ko ki kon samla ki kon ramba jong ka Khasi Jaintia Christian Fellowship Chennai to yang scam ma phi omna ma phi long ki bajanai ndai bala ma ya phi la sa ko ya phi na kasna ba jong Jesu ba phi dan ringkat ba ki baduk ki basuk banyarap ya ki ma u Jesu ulong ringkat pa phi to ublei unyai ker khuya phi kum ki khon samla jong ka Khasi Jaintia Christian Fellowship Chennai banai long ki jing ker khu ye ki baduk ki basuk ki ba jong kari ga jongi ki ba ya ha ki jing kum ha ki ni ki por ublei ha ki jing ai jong undap ki jing ker khu ye ni amen ba amen. Just a man. Help me believe in what I couldn't be, in all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me today, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember what among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it was worse now than then. Pushing and shouting, that's crowd on my mind. So for my sake, teach me today, one day
Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Oh, one day at a time. At a time. Kuburang kajingo bakajingiro anya aishmi papa. Yakapor bukodor yakapor bekentang. Bikum ikul biit ke jomi papa. Ngayo an thau ni kuduan ban slok sipor lipat me. Ngets kamin kerku papa ke bentar ni pendep papa. Rado bayo kajingiro ikerteng ke jomi. Kajing puli ikerteng jomi. Pakam tam yakupor kajing pendem atrai. Ngets kam begini baru atrakin semasa apa donor kajing cepat khat kajongi. Pakam tam atrai kan long kajing bang jim kan jaman sem kajongi papa. Pakam tam atrai tim ngani kisngi atrai. Kisngi pakap pertai baru apa lagi. Tidak ada jing siap tim kajing sihir papa. Para kebawa no atrai kajing kajong ubelai papa. Ubelai ukun ubelai jong sem ukun. Kinyawa ubelai dalam dekat ni kemudian hun Kjcf Chennai dan kabar ni berkoi dengan saksi pertai. Dadok mentai seorang juga ke arta bakai. Amen.